Ka jingyaki kisamla pule ha Bangladesh kelanang sniu dur susu ha ka jinglong jingman ha ka ba kinong yaki mentaga sngi kelalik mentang sundan puk daga ding yak patok kabadan hanar singdi distrik kabadai ha ka jaka pedeng jong ka Bangladesh kilap lai ludru ya barok ki koidi ki badan dagi spangut ha ka tei ka patok ki koidi kilap het kerat na ka tei ka patok panang ta upai bor ula thangru ya ka tei ka patok ong ka khobor pulit ha baitu ha ka AFP ki pulit kila khangdut ya barok ki jingya lumpai ba hak tei keri na kadau jong jingya kanat kabala jur kabala jana du mehnin kasngi Henry katei kamcham la khang lat satya ki samla ke bayaki pajba watla ya ka internet la khang hakaleng katei keri Henry ki samla nong yaki kidang yai peteng bej ban yaki madle persya ya ki bor sarkar katei keri kat haduk mentai ki don keban rup sangut ki belayap na kene ke jingki paiba ong kilat patai kubor kiblayo benlum ha kene ke jingki kate ke jingki paiba kalami na ka hukum jong ka high court ka ba ka sitri gunaitung aja pesau ha ka balap tha ban ai ba sibenta na ka lai benta ya baro ki kam ki bahe sai ki bahing bahasem ne ki khun jong ki tu ki nongele lai loi ha ka thma kha khnai spa nyu puei bar ka te ka rai kalap ki bitar pok ik samla pule ha kelengari ka balap long sundan da ka jingki ka bala kelang pok wat hadu Baba bun ngut ki laban sau bot pheu ngut ki bala duai la ka jong ka jing em